Ainguh ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta. Ainguh ïa u, u long uba bha. U long uba bha na bymjukut. Ka dei ka jingbha jong u. Long kumba long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Ka India ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Ka India, ka state Meghalaya ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Kane ka jaitbynriew jong ngi ka Ri Khasi Jaiñtia ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Ka jaitbynriew Garo ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Kane ka ri Israel ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Ka ri jong ka pyrthei baroh ka long kumne, ka dei ka jingbha jong u. Wat la ki bor ksuid ki bor jingdum ki thmu shalyndet ban pynkylla khongpong, hynrei U Mynsiem Bakhuid u khlem shah, namar kam pat dei ka por. Te ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh kiba peit ïa kane ka channel. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu. Haleluya. Blei un kyrkhu ïa phi ki nong India. Trai un kyrkhu ïa phi nong Meghalaya. Trai un kyrkhu ïa kane ka Bri Hynñiewtrep jong nga. Trai un kyrkhu ïa phi ki Achik, ki Garo. Trai un kyrkhu ïa phi. Haleluya. Te kane ka step nga wan sha phi ban ïathuh ïa ka khubor na ka ktien jong U Trai, kaba long ka jingbam ïa ka jingim jong ngi iwei iwei baroh. Bad kumjuh ïa kito ruh kibym pat long Khristan ruh, U Mynsiem Bakhuid hi u don la ka bynta ban trei, ban trei, ban ktah, ban pynpaw ei ei. Oh, sngew palat ïa U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Namar u dei u best friend. U Mynsiem Bakhuid. Te ha kane ka por ngan pule na kane ka ktien ka jong U Trai. Ka shithi Ephesos ka lynnong 5 ka dkhot 11. Ki kyntien kiba ong kumne: To wat ïashang lem bad kita ki kam bym seisoh jong ka jingdum, hynrei khamtam phin pynrem ïa ki. Kata ka ktien jong U Trai ka kren ïa nyngkong eh ïa nga uba kren hangne, uba kren ïa kane ka khubor jong U Trai. Bad kumjuh ïa phi ruh kiba sngap kane ka ktien jong U Trai. Ka ong, ngan pule biang. Ka ong, to wat ïashang lem bad kita ki kam bym seisoh jong ka jingdum, hynrei khamtam phin pynrem ïa ki. Ka mut aïu kata? Ka mut aïu? Ka mut aïu Paul u thoh ïa kane? Ka mut aïu? Te hangne to ngin ïa tih, to ngin ïa tih ïa kane ka ktien jong U Trai, khnang ba ngin ïoh ei ei ita i symboh kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien jong U Trai. Haleluya. Long ba la kyrkhu U Trai. Long ba la kyrkhu U Trai ba u ai ngi kane ka ktien kaba kordor palat. Phi, kane ka ktien ka jong U Trai ka long kum kata ka kynja ïit khmih, kaba khmih ïa ka jingim jong uwei pa uwei u briew. Ki mynsiem kiba kordor baroh, ka dei kane ka ktien jong U Trai. Hato phi wad ban pynsngewbha ïa U Blei ne ïa ki briew? Kata ka dei ka jingkylli. Kata ka jingkylli. Hato phi wad ban pynsngewbha? Kaba mut hato ma ngi ngi wad ban pynsngewbha ïa U Blei ne ïa ki briew? Kata ka jingkylli, kaba ka jingkylli kan long ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi, ba ngi donkam ban kylli bha ïa kata ka jingkylli. Ngi donkam ban kylli bha ïa kata ka jingkylli. Uta uba kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, u dei ban long ba kloi ban duh noh ïa ka jingpynsngewbha. Ka jingsngewbha ba ki briew. Ngi donkam ban duh noh ïa kane. Ngi donkam ban duh noh. Lymda ngi duh, ban duh ngin ym lah ban pynsngewbha ïa une U Blei u nongthaw ïa nga ïa phi. Haba kata ka mut ban kren ïa ka kyntien ba shisha, ban dmok bad ban pynpaw ïa ki kam jong ka jingdum. U Trai u khmih lynti ïa la ki briew ban kren kum kita ki ktien. U khmih lynti ïa ki ban kren beit kum ka nuksa pyrshah ïa ka jingkren ne ka jingsniew, ka jingsniew beiñ ïa kata kaba khuid, ba kyntang ne ba bha, namar kane ka dei ka hukum jong u. Tang kito kiba kohnguh ïa ki hukum jong U Blei kin ïoh ka jingkyrkhu jong u ha ka jingim jong ki, ha ki kam ki jingleh bad ha ka jingshakri ïa u. Dei tang kine kiba kohnguh tang ïa U Trai. Ai ma nga ma phi ruh ngin kohnguh ïa U Trai. Ngin kohnguh ïa U Trai. U Trai un da shem sngewbha ïa ka jingim jong ngi uwei pa uwei baroh. Khnang un leh ei ei hapoh ka mynsiem jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Kan dap kan shlei ka jingsuk kaba dap biang jong U Khrist uba Nasaret. Haleluya. Ai kan long kumta kane ka ktien jong U Trai. Ngin kyntait lut ïa baroh ki kam kiba ym dei katkum U Mynsiem jong U Trai. Ngin bret shabar ïa kita baroh ba ngin jied ban pynsngewbha tang ïa U Blei, tang ïa u bad tang ïa u. Ai kan long kumta. Ai kane ka ktien jong U Trai kan da kyrkhu kyrdoh ïa nga ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. To ngin ïa duwai. Ngi wan hajan jong me keiñ ko Pa, da ka dohnud kaba snguh ko Pa, lyngba U Mynsiem Bakhuid ka jong me, ha ka kyrteng kaba don bor tam jong U Jisu Khrist uba Nasaret. Ka bor jingdum, ka bor ksuid, ka bor khrei baroh kam don bor kaban teh kaban khum ïa ka jingim jong ngi. Haleluya. Kin long kiba la loit noh da syndon ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ba ngin jied ïa ka lynti ban pynsngewbha tang ïa me keiñ ko Pa. Ym ban pynsngewbha ïa ki briew keiñ ko Pa ba ïeit. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ïarap keiñ ko Pa ba ïeit. Isynei kito kiba subscribe, isynei kito kiba like, kiba share, kiba comment, isynei kito kiba peit ruh keiñ ko Pa. Kan long ka jingkyrkhu ïa ki iwei pa iwei baroh keiñ ko Trai U Blei ka jong nga. Haleluya. Haleluya Blei ka jong nga. Trai ba ïeit, kan da long ka jingkyrkhu ïa ki iwei pa iwei baroh. Kane ka ktien ka jong me, oh, kan da trei shisha Mynsiem Bakhuid. Ka don ka bor ha ka kyrteng U Jisu Khrist. A Blei jong nga, shimti ma me ngi iwei pa iwei baroh. To ktah, to leh phylla, long ba la kyrkhu ïa me bad tang ïa me ko Pa, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen bad amen. To Trai jong ka burom un long halor jong phi baroh. Khublei shibun namar ka por kaba phi ïaishah ban shah shkor ka ktien jong U Trai. U Trai un nang kyrkhu. Amen. Ngin sa ïashem pat.